sam ka ba khat re ko khot ka ba phra ngakwa banginya play jmut ik katun ligi benta ban smooth ho ya ka jing koridor jong ka gm ko jonga bu jong phi habangi bo yo try ha ka jingim ka ba man ka si kata ka de ka badon kam ha ya ka gm ko jonga bu jong phi ti ha ka ni ka por nginya play jmut ni ka ting jong play ba ka jingim ka bangi em man ka sngi ka jingim ka jonga ba jong phi ka ba man ka si kam dei ka jonga ba ka jong phi bun sin ni kam try ba ya ka jim ka jongi bong yong ba kan ka ni ka jim ka jonga balai phi on korbar ma phi ka ni ka jim ka jongi balai phi korbar ma phi kata ka jing shar phi kran ya ka jim ka jado ka dei ka jong phi lekin mau kan ma pat ba ka jim ka jonga ba jong phi kam dei ha ka ti ka jonga ba jong phi ka jim ka jonga ba jong phi ka don ha ka ti ka jong try kata ka di bu de dong u don ha ka ti ka mon ka jonga nomor bu try u don ha ka ti ka mon jonga mano yamano pen ki yang au de dong kani ka di ka bentang kwa ban bo mo ye bahon ma sibu kumju baro ka dalang ni ka janmiet ban kan mau ye ka di ka wei no kan mau ye ka di ka wei wanum klat ye ka di ka wei ba ka jim ka jonga ba jong phi ki don ha ka jing khmi ha ka jing jungo ha ka jing pet ka jong try jisu u try u pet u jungo man ka klimat malaga por u yo i yang a ba di phi u tep hangnong ni dan u tep ayu ni le u tep ha ka no kalenti ka bangi yai bor yo i don ka wei ka ba u bla ban bori na khmat jo ta ka dau david akani ka sam ka ba shispa khat pra ka mo ka ba khat riu na ka dot ka ba khandai ka ba pra no pipuli ka ba hadu ka dot ba khandai pinyo i wong ni ka tien wong ka dono jonga ka kemen balai wong ka dono ka kemen ka dau long nomor ba usung tho ba try dor rekat lem u wong ka dono jonga ka kemen bat ka burom jonga ka shat kemen ka do jonga ru ka shongsa ha ka ba scam balai ka dau long nomor usung tho ka dot ka pra wong ba try u don ha ka ti ka mon ka jong u hi ka ne ka mo kwa ban bo kum jo ingi lang ka ban ngi ka janmet ka ba mata larang isung tho yo try bo don ha ka ti ka jonga ba jong phi ka ba mut try ju ino yang ha ba phi ha bangi ong hey haba pi ong ba kakti ka jonga ka don ha ka met ka jonga kata ka mut shano bingi lai de kakti ka lai rakan kata ka de ka jimut joka philai cha ka deng philai cha ka mon philai cha din philai cha khamat haba pi ong ba kakti ka jong phi ka don ha ka met ka jong phi ka mut ba kakti ka jong phi ka ya rakat ka cha ba pi don phim la ba dong kakti ka don ha yeng kata ka met ka jong phi ka don cha ka wei pat ka benta lan ni ka wei ka jing ya lenti ka jonga ba jong phi tan mar kata ka daw ka ni ka kintin ku dit ong utrai u don ha kakti ka mon cha ka mut kham don cho ka wei ru ka si ka ba pot ya utrai don ha ka jim ku jong david leni ba utrai ya lengkat ba david leni ba utrai ino yo david leni ba utrai khmilen det no ya ka jim jong david kam don ka wei ru ka por ka balong kum ta ka daw david so tho yang ni wong ini tin ba utrai don ha ka ti ka mon ka jonga onom pan khi yang ha onom pan khi yang ha ka wei pa ka benda jong ka tin ki jong blai kong wala da utrai don ha ka liang ka jongi wei u ban ye le persha yang ni ya ka ni pala kran da pol mau pol krani ki bangit udan hapo ruom wong hawo try udon ha ka leng ka jongi u bala banyele persha yangi dong ini no ya kata ka jingkran ki jong pol ni ka jimut jonga ka long meng su thu try udon mat ngi ha ka jim ka jongi ka mana ka si udon ha ka ti ka mon ka jonga ba jong phi onom la ban ki ya ka jim ka jonga jong phi na ka tu khot ka ba prang ka ban le cha ka tu ka benda ka ba khamat wong ngala bu yo try ha khamat jonga hala ka sngi ngko apin puson ha ka janmiet ka ba menta ki prabanget ki badon ha ka por rang ba long kami ki samla ka jingkali ka ba pihak ban kali ka janmiet ka long phila bu ne mi try ha ka jim jong phi man ka sngi try don em ha ka jim jong phi ha ka jim ka ba man ka sngi try don em ha ka rai ka ba pi shim man rai kani ka kintian ki jong david ukran kum briu balarang ba david ukran kum briu bala shempang david ukran kum briu ba sngu thu ya ka jim ko jong bala don ka rai hala diu wala ban sngu thu baru ukran ni kini kintian wong ha ka jingim ka jonga ngala bu yo try hakmat hala ka sngi ka jingim ka jonga ngala bu yo try hakmat hala ka sngi ka jingim ka jonga kata ka de bu david ukran u yo thu ya ka jim ko jo ha ka khot ka binyol puli ka wong ngada ka khu yo try bulo ai ka jing sneng yanga wat ki khlai ka jonga hi kai yanga men met der kurani gini kitien wong wat ki khlai ki jo ki thu bagi dang trikam ki khlai ki jo ki thu bagi dang le yala ka jong ka kamram ka jong ki ha ka miet ka bu thia ba bu khino man step na ka ha ka jim ko jo usung thu ba kita ki khot met ki jo ki thu ya ka jing khra ku jong trai ta ka wong ka khu yo trai ka khot ka ba phra wong na mar ni ka da wong ha ba nga khi man step na ka jim ko jonga ba ba nya len ti ha ka jim ko jonga ka ba man la ka sngi nga bu yo trai ha khmat jong ka jim ko jonga kabang hapan keli menta ni ka janmiet ka long isap bu david ni sultanat ba ni sultanat bu david ong ha ka jim ku jong david
utrai ulong hakmat. Haga jim ke jong David utrai ulong hakmat. Haga rai ke jong David utrai ulong hakmat. Haga jai lenti ke jong David utrai ulong hakmat. Haga jing san jong David kum tau bril shakri jong blai utrai ulong hakmat. Haga jing ting shan jong ke jim ke jong u. Bu ting shan ya haga ni ke por bu ting shan ya ke burom ke jong utrai ulong hakmat jong ke jim ju. Habu utur syakatma jong ke jingile. David kum suim. Hapan tur syakatma. Habu kajim kajau, kabutur syakatma, kum brio, lani kum nong yele ya katma. Usmutu ini kitin uang utrai, ulang hakmat jonga. Pi kata kadi kajim jong David kum usuim. Nei, udan sibun ki kamlam, ha kajim kajau, ha kajim kajau shimet, ulabu yo utrai hakmat. Ha kajim kajiri kajau hapo jong kaying kasem, ulabu yo utrai hakmat. Ha kajiri kajau hapo kahima kabo sunchar, ulabu yo utrai hakmat, bo utrai no ay kajing start yo. Barabu ya chakmat hakabu yale tma prasha ikinong shun wong ngalabu yu try hakmat halakas ngi ngalabu yu try hakmat halakas ngi ni phai ga jim du David kani ga jim ga jo man kwa ban kalipat ya ga jim ga jong ha ba ga jong pi ni ga jan men hatu ngalabu ne yu try hakmat mono bolong beningkong habangi kim step la ga jing tia ga jongi mono bolong ningkong habangi le cha ga jing tia men habangi tia no ha ga jing tia ga jongi uai bangi kin mau nung kong ka jim ko jongi bun sin pi ka bangi kin mau dai ngan chu thu pi ngatrai pi menjur nga bon ngi ngini menjur ba bening kong bangi kin mau masun kina bathia ka phone ka mobile masun kina bathia nei na pdeng jongi ki adon mobile bro khoi dai bon na pdeng jongi masun kina bathia ning kong nge pe ya ka mobile dan na pdeng jongi ko ban pe ya ka por dan na pdeng jongi ngin pe ya ki message ka jim ko jongi bon sin dai ngidon dan na pdeng jongi ki ba khim step ni pe ke mobile ban pe por balik ke alam juga kam simla pa abang labu alam dan pada ki ko an pe ke message menu bala pa message nga dan pada ki ko ban pe mal esil adan ba phone menu no phone nga badan kam kata ka ke jinglong jim ke jongi ke ni ke singi ke bamenta haswai ka bangin kina ke jing tia ka bangi taren ko ke ke mobile ha ke ti ke jongi dan no preng jongi ki ba khie masu gedet na ka ba thia ha ke jim jongi ke mau ba ya ke pelasha ni pela syang ikin mau ting le se bla than pala ka po ting le se ka da la de ka jing melin masin ke de ban lek be sha kamra sha ja ban di sha ban bam kata ka de ka jing ke mau ka jungi ka bangi ke mau mana ka singi haneng ka ban keling ni ka jan mit ka bom ta bangin perkhat thamai ka long uei o ban ning kong jong ka jim ka jungi uei bangi bo ning kong ha ka jim ka jungi David wong ngala bo yo try ha ka jim ka junga ngalabu yu try hakmat jonga hala ka sngi hakmat jonga ka kentin hakmat pisong thu ong hakmat mon masen plate ki khmat la yu i cho yu shwa mangan jam hakmat uni udon kata ka gejmo hakmat habong hakmat sum tang ong kani ka mi ka dan hakmat jonga mo kani ka mi ka wit yanga habu de ong ngalabu yu try hakmat jonga mo shwa bun jam don try hakmat jo try don hakmat jo shwa bun thia ngalabu yu try hakmat jonga shwa bun thia try don hakmat jo Shobun kina ka bathia utrai don khmat jo kata ka ge jimut jung David wang ngalabu yo utrai khmat jonga mdai bu wang utrai udan khmat wang ngalabu yo utrai khmat jonga ngalabu utrai khmat ka de rai jung David te ban bu utrai khmat ka de rai jung David ban bu yo blay khmat jo jim ko jung o ban bu yo blay shobun kina ka bathia ban bu yo blay shobun utrai ka kam ban bu yo blay shobun ne chakatma ban bu yo blay hashwaya ka ban shim ya sanjam jo ka rai ka jo on le yu po ka hima un bo yo bleh khmat ashwaya ka ba un trai kam hapo ka jing trai hapo ka hima ka ju David wong ngala bo yo trai ka rai ka jonga ban bo yo trai pi utrai un num tre ban shim ya ka position ka ba khmat ka jonga ba jong pi la da mangan pi ngim ailat utrai bun long ha khmat jo ka jim jonga jong pi utrai num la ban shim ya ka ta namar ka shong hangar pi ublai wa yang abi pi ka rai langi bo yo ha khmat leni bo yo shadien langi bo yu kumuta u senjam ba khmat jo jim jo jong pi leni kwa ban bo yu balai ba sa ban san ne pi ba kwa bu khadu yu utrai unum korbare kata nomor lo ai ngam pi ka rai ngin jit kata kata ngi ban keli ni ke janmien ban keli le di ni ke janmien manga mangi konjo ibadan ngi janmien langi long ki rang ba ki samla ki hep ki beret pi ban keli le di ni ke jung keli ngabu yano u ba khmat e jo jim ko jonga ngabu yano khmat jo jim ko jonga lap long mei pa teng mo ngi khun ibu i mei pa teng ibu ya kita ki la ngi dei mangi kita ki belasan ki barang ba mo teng ibu ya ulok ba de kalok ha ka jim ko jongi teng ibu ya kita ha ka jim jongi
Hanai pashu David wong em. Hakmat jong kajim ke jong try ulong. Hakmat jong kajim jong try ulong. Demo badon hakaliang kamon ke jong takada wong anam penki ya kajim jong David. To ngalabu tangi tai jing keli nan tak kajim ke bakelum. Ubalong hakmat jong kajim ke jong jong pi. Tip ya kena kawai na kajim jong David. David job ya katama. Hey. David job ya katama persya ya Goliath. Pikir mau ya kena kajing tu kanam dom tu kam tu ngi brok ngi tip ya story jong David bo Goliath. Kajing ile jong David ya Goliath kam day. Kebu David uyang ha ka bor jong. Kajing ile jong David biau Goliath kam shong ha kajing klan jo ka sling yele ka jong. Kajing klan yo jong David ka day. Bu yeng da ka bu yo try hakmat. Wong gulo yo Goliath. Memewan shanga da ka white. Mewan shanga da ka sti. Mewan shanga da ki jingpong jong ki jingada. Haninga ngawan shame ha ka kerteng ki jong try. Ngawan shame ha ka kerteng ki jong try. Ka atir yele jong amdei ka white ba ka sti. Ka atir yele jong kamdei ka sling bat umau. Ka atir yele jong ka kerteng ki jong try. Le yu ka sling bat umau la da try dar rekat ba David. On le yu ka white ba ka sti. La try dar rekat ba ka jing jong David. Takada ko jing job ngaju ong ni kini ketien. Ka beri lani ka jingjop ka bari jong David kam shong ha ka sling bar hau mau ka jingjop ka bari jong David ka shong hau try ubu akmat jo ka jim ka jo phasha ka jim ka jong ikum ki bangi ya kurase su ban san ka jim krustan ki jong phi dan kaman bu try akmat dan kaman bu try akmat yang har kum jo yang ir kum jo ban san ka jim krustan jongi dan kamban bu yo try akmat na ngimbu yo try akmat ka jim jong ab jong phi kan sa khlung khna ka jim jong ab jong phi kan sa kalong tik tu kelung ba kha ba hadin bala kha ars nem lais nem saus nem sans nem shipos nem ru sa kum ju kalong kum kelung ibaran kaman di sidi ya kadut hadin bala shipos nem kata kam dei ka jim ka jong brio ba san mala dei kelung di sidi dot hadin shipos nem hadin khat sans nem tra bam ja ka mut tai kelung don jing dona la se ya khat met la se don jing stom la se don jing pang la se kala balong im san tai kelung ta kadau ka jingim ka basan kade manang he manang san manang kamnu umju ik jing bang ka san ba ka bari jong jing san ba ka jaman sim ka khubor ka bari jong jing san ba ka jaman sim kudai habang ibu yo trai hakman bu yo trai hakman shishu onong sa kani ko ka benta ka jing ting shan ka jong ba jong pi ban long ki kristan ki ba ting shan nyai ban long ki kristan ki ba shat jing sha ya ko ki tien ki ba shat jing sha yo Jesus Christ kam shong than ha ka jing nang jong jong pi ban rwai ha ka jing nang jong pi ban dwai ha ki jingnang ka jong ab jong pi ya ka ban tip ya ka ting ki jong play lani ki ba puli ki ting ki jong play ka jing ting shine jong ka jim kristan ki jong ab jong pi ki we ki la ban i ya ka jing ting shine jong ka jim kristan ki jong ab jong pi ka dei ha bangi bu yo try ha kamat jong ka jim ki jong ab jong pi ba ka ba khado ko ban bu ni ki jan men ngolong pi lungkot ba ka ba khado ko an bu ni ki jan men ba phila ban job ban litur syakatma ka bo David litur syakatma persya yo nong sun jong ab jong pi ngidon nong shun ha ka jim jong ab jong pi tau soitan nong shun jo ka jim jong ab jong pi mdei ki bana shnong ki bana thao mdei kita ki ba isi yang ab di pi ha shnong ka thao mdei kita ki ba mo ki ba persya yang ab di pi ki ba mi hab jong ab pi ha ka shnong ka thao nong shun ba khrawe jong ka jim jong ab jong pi du soitan bo soitan ko yang ab di pi ban pen hab bun sin ban pen jot bun sin ban pelong yang ab di pi ban hab sha trai ban pelong yang ab di pi ngin do ya kata ka jing sok bo trai ai nong shun ba khrau tam he udah soitan mar kata kadau bangin tur syakmat sya persya jong nu soitan ban job ya ke jingile persya yu nong shun jong ab jong pi tur da ka babu yu trai hakmat le syakmat sakani ka tma bu soitan da ka babu yu trai hakmat bat ka jing job syalendet jong ni ka jingile yu nong shun kam dei ha kata ka jing start ka jing la jong ab jong pi ka shong ha bangi bu yu trai hakmat ta kadau David song ini kentin biang sa sisien penkin mau ini kentin oh David ngala bu yo try hakmat jonga halakasni nomor bu don hakakti kamon jonga on nampan ki yanga kajingkli kamon kwa pen kli yaladi hakni ka jamit bang kwa bangin kli lang yui pi kni ka jamit ka bamta kalong yanungi bu hakmat jonga jim ko jonga jong pi mau kni ka wei ba ka jingim ka ba klam utrai jisu ka jingim ka bang bu yo try jonga jong pi shedin kan pelong ya pi wan bu hapreng ka jingman sao ya ka je lenti jonga jong pi David lada di bubu utrai sedin deh aku tu kapor lu penyele katma persya yu Goliath ularem kasling jo kan kamdan dan bor pi kasling ka jo kamdan bor hadu kata taban penyap yu Goliath urat ba kajing sta jung David kan embiang penyele persya yu ni urat ba
Hani nomor bu yo try khmat pat. Kasling kabom larkam kasling kabom idon jingkerman kabom golet li kuran banyu bu rak kasling. Kata kasling kadi ka borba ka nomor bu try udon hakaliang jong David. Takraw lada mangat ma pi ding ibu yo try khmat jong jim ko jong ha jong pi. Pinyu bai tai bang iso ko mam larkam in long ka bor ka bakhaw. Itai bang iso bang ngimla ban le utrai pun kam yang pi ngila ban le namra bang ibu yo try khmat. Habang bu yu try khmat uprat nanti uyalam nanti wai ngawi pi ban poi sa kathong kami thumua ka jim takra ko ban ketu kani ka jan miet da ini kintian ibeling kot na ka jingi kai ka jong David akani ka sam kenmau iwe pi we ka ban ni ka jan miet langi long ki samla langi long ki rangba ki hep ki berit kum jo pi so thu ikani ka we ba ka jingem ka jong ab jo pi ka di ban bu yu try khmat ba habang ibu yu try khmat utrai unyalam utrai un petin wada karai ka bangi shim ne utrai unyalam un petin ne kum no lakadai ne yang ada pi bingin jam syakman lakadai ne yang ada pi bingin ngin tur syakman akan ni jing syakri oblay ngin le kuno akan ni jim ka mala kasing bingin syakri oblay utrai un betin un nyalam ya ke jim ku jang pi ya bangi bu yu khmat ke jim ku jang pi wala ka senjam mo pikir mau yang ngech kem bohun ni ma ka senjam pi shim ban poi ka senjam ban piang ni disgrace ban hiar syak jo ke jibates ban pendap ya ke ni ke jing kha arsin ka ba hakmat ka jong pi ke dei pi thu yo try Jesu pi bu yo khmat kam dai than ka balaan penim yang abri pi kadi try Jesu ma pi bu yo khmat ko jim jong pi takraw silenter ka jim Kristan ka jong ab jong pi dan pukut ini kentien silenter ka jim Kristan ka jong ab jong pi kadai ban bu yo Jesu hakmat batang Jesus Christ balak po yang abri pi sia ka thong